Ki babun ki paj ba ki lami ha katei ka meeting lani ka jingelang ka balapan long da ka Voice of the People Party halor ka election MP hadin ka jingklat ka bakendit ka bakansan jong i Dr. Ricky AJ Sengkon te kumbang iloi i bat pila ban sakil ng ba jong kanika video ru tat hadu menta na kaliang jong ka judgment riu kasi kadang i bat kadang syanya ya ka Voice of the People Party namar wa kinong rim jong ka Voice of the People Party kilong kibaskem namar kumba ki kren kumta kin leru ya kakam bat kumba kilong kin sape ya kistan ngiu isisya hakabakila seluruh banpe ya kistan kumta parapaj ba bi na kamenta kalawei ke bapernai jong ka judgment riu gajungi lah kino kiliang kumta nginnom randin ban ai ka jingkersian kabarat ba ya ka Voice of the People Party sa sisin ngin sedang biang na kaneka by election ka bamenta bat tat hadu senam hajar pupraru ngin IT ban sensyar nadu ka sorkar banyelam hapo jong kaneka jelaga jungi kata la hapo KHDC nangta kumjuru une UMP ubangin satung hangte hapo parliamen si sud be cuek warok khoj tangda upra bat kumta ha upra hagijing hisan kumba laong bangam da joine haga party ya kapanyele election kajing join jonga kajing join mata jonga haga politics bat haga Voice of the People Party kalong bet benai kasti kaman kasti kadiang na kabanta kini kiriu ramba kibadon kata ka jintmu kubha ya wanra ya kasinsa ka khadar kabakhuj bat kasinsa ka khadar kabapek na kabanta ka jinglong kerpang jungi kum ka jaj benriu kata ka penlong yang bangan don menta ya kaban pinskan ya kaban don menta yang pinklan ya kani ka party ka Voice of the People Party henway ka jing penyat pasta ka jong mulai yang ngai ya kani pakadai ka jing penyat ka jong mulai wat langam semetu ya kaban ya dei election henway aba ka party kala event ya kaban penyen hagani ka by election nga ka penden ya la ka jong ka mon ka jonga haga jing penyat ka jong ka party wat haba le ji yang ban don banyale ya kena gi election ke ai ke pangakwa ban kren kalong ba nga along tang unong trei ubaret jong ka party habang ine ya kena gi election nga kwa ban pensung tu sagi paipa mga long unong trei jong ka Voice of the People Party ban kum unong trei jong ka Voice of the People Party nga don ya ka thong ya ka ban pen urlong ya ka jing frang ya kata vision ya kata jing ya manifesto hijong ka party but habang ipet ya ka Voice of the People Party ya kani na kran na ka posha por bangagwa ban bandu haga ya jalli kanongren to the Voice of the People Party kanongren to the klan ba but ka pinya pher nagi way pat ki party hang ni haga jalla ka jongi but omtang haga jalla ka jongi nga nur banong Baka pinya pher ya ka Voice of the People Party nagi way party party harin yahi kata kalong baka ngai haga clean politics kata kabang yele election nemnak pindi upai ba dagi tingkan bat ban ai bat kata ka jing sekti ka ba khoi ka ba suba ka ba light ka bamsak sha ki pai ba kata ka ding nongren to ka Voice of the People Party bat ba al ba de kanongren ka kongsan to ka Voice of the People Party ka long ba ngin nom le ya kino kinu dikam ki ba wanra ya ka jinno nong ya ka jatun ri mo jongi banginung ya pen ya ka ta ka jimha banung ya pen ya ka jatun ri mo jongi bat ki wei pat ka bangin ya le penyada ya ka jinglong kerpat jong ka jatun ri mo jongi kata kabangi hapan yada ya kindo siap ni hapan yada ya karukom in bujongi kabangi hapan yada ya ka yokam ka yojam jogi khun ki samla ke jongi
kibadai nakani ka jala ka jongi kata ka de ka nomrem to ka voice of the people party ka bangi ong the team pharang kata kan regionalism ka bangi kwa pan pek ba kata ka jing long bakerpang jongki nulung jongi kanne kansa ba kanon sa telet hagi may party jadil riu kiba hepan kata ka de ka nomrem to ka voice of the people party ka ba ngakun ukertong baka voice of the people party ka pendi nga kular bat ngan yai MC ya kaban ya pan ya harap ringkat kini kinongren bat om tang ban ya ringkat hendai ban penyong ya kini kinongren ba nin snai ki policy nin snai ya ke komter kam ke jongi kat kum kini kinongren nak kadang ta ka jingha jong ke imla masalah